ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kaptu kat ni na ki arpolong yeng ki badan hajaka ba khamlong luom hakasnong pom sutia ki dan hakatamir bakin khalam sa surok ka badang tray lingba kasnong ka badai ka package food jongga project surok na shalong sa dauki. Kadaw ka long baka company ka ba simpan tray ya kani ka package ha ka NHIDCL kam shamlas ngap ya ka jingot jingnam kita ki long yeng bat ot yaw tu luom ha ka rukom bakim sngan chu ban shong ban sa ha kita ki yeng. Ya kani ka benta kilai kran na ru shis na menshwa tang ya ka company Henry Watt ya ki bor panyat ka Pin Ursula Civil Subdivision kumjo ya ki nomi kman ha ka te ka than. Ya menta ka company ka kenro da ki mau na kinriang jong te ulum badan ki long yeng batang kalenti ban kiu na surok sa ka te ka jakaru kamplat satian na lor ka jing kenro ka bolong tang shiteng. Kani ka jing kalan ne shis na menta bat klapen selang ya ki te ki long yeng ha ka kit ka ba bat ka pang ka sitom. Shu kham tam ha kari ka por slap ka slap ka bam ya ka khndo nau te ulum bat don kum ba lightly ki yeng ki bala don ha ka tmir ban khlam bala ong bagi tra yeng kim nut sa shu bat phetle sa awai shawai ki basa ha ka te ka benta ki pen pau ka jing sngokhia bagi bor company ki thom da ka bor bat le bam ngap ya ka jing kerpat bat kham tam ha bagi bor sarkar kim shim khia ban tuklar lam ten ngim kan pai na ka roi ka par ka surak kan ti singking ka bangi ya rap na ka surkar jalan ne ka surkar ni ndai piang ndai kumalong menta ka jing tre ka laya si kamat ndai ka bani kong ai ka pi ka singking ka putpan ka bangi pedon kaman ka sni man ka por kam tam ya ki bapang ki pasitom te kumjo ro kini nadu ba tre kini ki surak alele menta nga badon ki khon ki siu ki bari ti bari ke ding lay school ICDS ai akan wadi umto bun ka ba lapsen kan bun ka ba la shu miar lay school pura ka ba biang ke te kan nang ni sa kamat ki bor ki bari pe nadu kasinong athaw nadu ki nong bi kamat yongi ko bi badu perstun ng song we mele badam bura mangi tinga ai ko ble ban tuklar lem i kendir swai ha kan ka phang jangan nekap kenta kajing banjur kajing kalong ba baru si ketangi la yasha baru si ketangi suun ki ong hoi in le in ai pi kajing singan ndai haduk menta kumakalong ngimpat don jing singan la jan sistem kata kajing gelenti kajing yang ni kajing mat kajing ndai haduk menta ru ngimpat don ya kata kajing singan kumta nakaliang jongi hi sene ngimla sha ya kaban suyai sha sa nakaliang ka snong ru urung ba snong kinong kit kam snong ru kila persang ya kaban lek mi lang setaisia civil subdivision ban kerpat te kila yarap nam ta jongi kat ba hawat mo hajing sya kini ba po civil subdivision ru kinong pej kini kila wan is diur lawan teng pat kuntar te hajing sya ka syukut tangkum ta ki hawat ki kular bakin ha ya kini company ban le tang baku mangisem hi bakani company kamla ya kaban kendro full ban ai ka jing singan ka pura kajing hun ta pu em jing hun na mo kajing singan ro pu em kajing singan namar kajing yele suki una ji ka ha de kita ro pu ya ikhiau nya kan ro no karena ka kam ta hab yele no ba ju bong nan ro hab ya kan ro no ai sok kin no kaing ro som ha ka tu ya sa dam te la shu ya sa pi ching ki ro ka jing kerpat ta bong kan ro no ba ki bong nan ro hab ya kan ro no ba ki slap ni de ni na sak nam da jian nan te kaing chen ya sa ka jing tua ta la mal pa mo slap ba la juro ki benai ka jing tua ta da nu le no ki hab tua ba Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya